Ki artali ki seng bahlang bakan thup ya ki East Jantia National Council bat ka Hnyau Trip Youth Council East Jantia Hills kilapan pau ya ka jing saukia halo ka jing pelak ya ka SOP haka baide bat ka mining policy ka belapan benar ka sarkar jila. Kita ki artali ki seng kilapan pau ru ya ka jing bamhon ya ka SOP ka bayade bat ka kamti dewyong hapo ka jila. Laong ru bana kalyang jong ka safe Hnyau Trip mission kan penlong ya ka jing ya pa ba ha ka lai pau turik menta ubnai ka ban sedang na ru ka shnong dikhia shadu umot sa nam uwak yang nang ba ubadon hasenda ka office u deputy commissioner ha clearian ka badai ka ski yap jong ukyang nong ba ha ka baidai bat ka kamti do yong u president barang ba jong ka East Jantia National Council uba sambor mi lengdo wala penrem jor ya ka sarkar MDA balalam khamat da ka NPP ka blapan mi ya ka hukum ka boong balada unu uba kwa ban apply prospecting license udai bandon be ya ka jaka ka boom duna ya ka shispa hectare ya ka ne ka jing batha jong ka sarkar ka seng kamla ban pediang dalele namar kani ka dei tang ka boy ki high level bat kani ka dei ka boy ban ailat ne pleru ya ka benami ha ka ju ka por ka seng ka penrem jor ya ka jing kren jong ukon rat sangma hajuai ubala ong baya menta pat simrai naka benta kirit kiria ki bakwa ban khai doyong kaseng kala yo ru ban sam ya ki kat leng kedop sya ki pat ba halo ki kendon jong ka mining policy ki biade bat ka kamti doyong ong uba sambormi uba sambormi uloong banakalyang jong ka safe Hnyau Trip mission ngila de pha ya ka memorandum sya menteri rang ba ka jela ukon rat sangma bat lapan pau ya ka jing persya ya ki kendon ha ka SOP na ka benta ban yo ya ka prospecting license na ka benta ban ti doyong ka ban kong ngila persya ka de ya ka shispa hectare kani ka long ka ka babu jing ya ki pai ba khamtam ha ka than jongi ba kitu ki batre doyong namar ki dangduna ki pai ba ki bodon ya ka jaka ka ba ki spa hectare ka ba arpat la persya ya ki kendon ki boong ba kinu ki company ni kinu ki banabar ki bakwa ban apply ya ki prospecting license ki beri ki bajala ki la ban so ya ki jing menjur na ka benta ban yo ya ka te ka prospecting license Saya kini kepor nak kalian kejongi ke Safe Hnyau Trip Mission kumban supung kemau bah kini kesengi kibat ladep ngi ladep ha ya ke memorandum cau menteri rang ba ke jela Konrad K Sangma ban penpau ya ke jing persya ya ki arteli ki kendon ki bodon hapo ka SOP nak benta ban yo ya ka prospecting license nak benta ban ti ya doyong ke bangi persya nengkong kelong ke ya kate ke cispa hektar ba kinu ki pait ba ki bakwa ban apply ya ka prospecting license ki habandon ke jaka klem duna ya ka cispa hektar bat kane kelong ke babu jing ya ki pait ba apo ke thang ke jongi khamtam ya kitu ki ba trade doyong namar jenjar ban yo ya ki riu pait ba duna ki riu pait ba ki badon ya ka jaka ka bada ki spa hektar ta ka baar ni persya ya kate ke kendon ke batho ba kinu ki company lane kinu ki briu ki ba nabar ki ba kwa ban apply ya ka prospecting license ki ba de ki non tribal kila ban yesoy ka agreement bat kini ki belong tribal nak benta ban yo ya kate ka prospecting license bat kene ka kendon kan sakta ya ka riti ka dustur jong keri bat ka jaj benriu ka jongi namar hadu mentahi ngi hapo mikhalia ngidang persya bha ya kene ka benemi ak ya kene kinu ki jing tri ki belong benemi tedang ipet ya kene ka kendon ka long bet directly ba kendon bet ka benemi ha kene ka kam khayi dewyang bat kumbalong hi menta kene ka SOP ka ba ka sarkar jela kalashna ka data na menta kita ki high level leneta na menta ki company namar tangha kini kisngi ba ukanrat uwan hapo jowairu ban play ki maunong rim ngi i ka jing kran jong menteri rang ba ka ba uong ba hadu menta ka sarkar kampat shna kinu ki kendon na ka benta kirit kiria ban tre ban kata ka kam doyong lene na ka benta kirit kiria ban apply ya ka prospecting license tengi kwa ru ban pentip syafi ki pait ba nakaliang ka Safe Hnyau Trip Mission kala pengkhra ya kini ki kot long kedop ki bahagi ni ki sengi arsengi ki baladep nakaliang ki unit ki circle jong ka EJNC ki la asam syaki pait ba hakaliang ka East Jantia Hill District hakani ka kot lengkdop nakaliang ka Safe Hnyau Trip Mission kala thok syai ya kini ki jing sakta ki ban sakta ya keri ba kajat benri ko jongi ledangi pediang ya kani ka SOP la bala shna ka MDA government kumba ka long menta ta sakaweru ngi kwa ban pentip syaphi ki nong song snong jong ka rilum Jantia bana kaliang ka Safe Hnyau Trip Mission hakane ka laiphoterik jongu Disember ka badairu ka sengi kalungkhu sengiap jongu wo kiang nong ba nakaliang ka jongi ka Safe Hnyau Trip Mission ngin sapolong ya ka we ka rally ka bahe bah
hapo kleriat bat kane karali kan sedang nadu na telang playground kabodan hapo dikiais ter sudah umat jang ubak yang nang ba ubodan hapo kleriat hajan DC office Tahaswa bangin perlong ya kajing ilang pajba kan sedon kajing bu sentiu kum kada kajing burom ya uniu kulawat jong keri berkejat benriu. Tanda kalian kajongi ke EJNC ke HYC ngi kentu bat ngi khot ngi ver. Ya kinong song jong karilum jantia khamtam jong ka is jantia bakin yami renti hakate kesngi. Kane kareli kan long bet kane kareli bat kajing ilang pajba kan long kum kada ban pengkemau. Ya ki pajba lene ya ka sorkar jela ya ki kendai teli kimat jing doa kiba ka safe new trip mission kalabu hakmat ka sorkar bat kumjuru kane karali kan long na kabenta kajing sedang jong kajing persya ya kane ka SOP habai day bat ka kamti dewyong ka jongi kan long kum ka sedang kajing persya ka jongi ya kane ka SOP hagi ya kita ki arteli ki kendon ki bodana pok ka SOP bat hakane ka sengiru ngin sabatai syai ya ka kijing kiba kajat benriu kujongi kan ya tungku nang ni syekmat ledangi pediang ya kan ni ke SOP kum bakal long menta namar ngitip syahi baladangi pediang ya kan ni ke SOP kum bakal long mentahi kiba yo jing mentoy kan datang ki simen pelan lene ginu ki company ki bodana po is jaintia bat ki hespa andre hakabak hadu hi kan long kajing tim yang i urid uria